MLA ka Mawkyrwat uba Renington L Tongkhar ula Plie ya ke Iing Skul ka badang syudap Bathymmai jongkan nongba rangblang government LP School ka badan hakasnong nongba Domautung ha Southwest KHASI Hills District ya kani ka Iing Skul lashna hagajinglut ka balakot saw point nyau khandai lak tingka hapo ga infrastructure upgradation project phase 2 kani ka Iing Skul kanla ban kentiu ya karukom ai jinghikai hakajela uba Tongkhar ula halor gajing don kam ban kentiu ya kecing te ya ki Iing Skul sarkar da ka bapen pau ya kecing sneu khia halor kecing bombiang ki kamra skul ki bakta ya kecing kiu ka puli puthi chong kajela Bun ki ne ki daw ke bagi pet ya kecing bomdon ha kena skul ha ka baki lalong ki parameters kat ban pendiar ya ka meklaya na ka leng ka education ha ka ne ka study jo ka sakar India ban pendiar ka meklaya syaka ka don ka bah try do na ka daw jo kecing bombiang jo kini ge ha kecing bomdon jo kini ki functional toilet ki bala untuk rekam ha kecing bomdon ki badan lakai kecing bomdon ki fencing bombiang ti kita ge ke lapelong kat haduk makan dia haka ni ka rating jo ka sakar India ya ka jingdon ju skul ya ka jinglong ju skul mek dia ka jingela ka sakar ta ko pun bah bat thau kilap penti baro haka ban pen bah nang bagi dia ban kiu biang ka rating haka ba ka sakar India kan dia ban pet ya ka bagi nom sya iben haka jing pet jo ka sakar India ya ka jinglong ju skul ju ni